Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingkhublei noh phi phi baroh kiba ngeit ha kane ka por bad ryngkat nangta i Bansha kum nongïalam bad kum chairman ha kane ka por. Haba uwei u nongthoh u la wan, u la ong ha u, Ko Nonghikai, ngan bud ïa me kat shaba me leit. U Jisu u la ong ha u, Ki marsiang ki don ki thliew, bad ki simbneng ki jaka rieh. Hynrei u Khun u briew um don jaka ban buh ïa ka khlieh. Uwei pat ruh na ki synran jong u u la ong ha u, Ko Trai, to shah ba ngan leit shuwa ban tep ïa la u kpa. Hynrei u Jisu u la ong ha u, Bud ïa nga bad ih ïa ki baïap ban tep ïa ki baïap jong ki. Te ka ktien ka jong U Trai ka kren. Haba u Jisu u khot ïa nga ïa phi, ngin ym long kita kiba buhteng bad ngin ym long kita kiba pynjlan, pynslem ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Hynrei kaei kaba u Jisu u kren sha ngi ha kane ka por u ong, kumne uwei u ong, Ko Trai, to shah ïa nga ba ngan leit bad me. U Jisu u ong, Ki marsiang ki don ki thliew bad ki simbneng ki jaka rieh, hynrei u Khun u briew um don ka jaka ban buh ïa ka khlieh. Bad u la ong ruh, haba une uwei u shakri jong U Trai u ong, uwei pat ruh ki synran jong u u la ong, Ko Trai, to shah ba ngan leit shuwa ban tep ïa la u kpa. Hynrei u Jisu u ong, Bud ïa nga bad ih ïa ki baïap ban tep ïa ki baïap. Kaei ka jingmut jong kane ka ktien kaba U Trai u kren sha ka dohnud ka jong nga ka jong phi? Para bangeit ba ïeit, ha kane ka nohphai sngi, to ngin puson bad to ngin da pynleit jingmut ba kaei ka, hato U Trai u la khot ne em ïa ka jingim ka jong nga ba nga ngan bud ïa u. Lada ym pat don ka jingkhot, to ngin khmih sha U Trai. To ngin pynleit jingmut kawei pa kawei ka jingshakri, kawei pa kawei ka khyllipmat kaba ngin jam ha kane ka pyrthei, ka long beit kaba U Blei u don ka jingkhot, u don ka plan ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad haba phi la don kata ka jingkhot, hynrei to ngin ym long kita kiba buhteng. Bad kaei kaba u Jisu u kham khur, u kren, ong, to ïeh ïa ka baïap ba kin tep ki baïap. Namar ki baïap ha ka plan bad ka jingkhot ka jong U Blei kam don jingmut ei ei. Ong, ïeh ka baïap, yn tep ïa ki baïap. Bad kumta haba U Blei u khot ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, to ngin sngewthuh shai ba ngin ym don ka jingbukbud bad ngin ym don kata ka jingpynnang jlan ïa kata ka jingkhot ka jong u. Bad haba u khot, ngin kloi ba ngin trei lem bad u Jisu ha ki bynta baroh. Te kata ka dei ka point kaba nyngkong, wat buhteng haba U Blei u khot. Te kumba une u synran u ong, shah ba ngan leit tep shuwa ïa ka baïap. Hynrei u Jisu u ong, ka baïap ïeh hangto, hynrei ai ba kin tep ïa kita ki baïap jong ngi. Hynrei kaei ka jingmut kaba jylliew ha ka ktien jong U Trai ka long ba shibun kiba donkam ïa kata ka jingtyngshaiñ kaba U Blei u nang tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te khyndiat ngin nang rung shuh shuh sha kaba kham jylliew ha kane ka janmiet. Te kata ka dei ka point kaba nyngkong. Bad kumno kaba ngin long ban ïeng bad tyngshaiñ. Kan long kaba suk haba ngin leit beit ban tyngshaiñ ïa kaei kaei kaba U Blei u la khot ïa ngi. Hynrei ka long beit kaba U Blei u la khot ïa ngi kaba ngin don ka jingpynkohnguh lyngba ka ktien kaba ma u u la bet bad u la kren sha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ngin ym lah ban ïeng ban tyngshaiñ khlem ka jingkhot ka jong U Trai. Ngin ym lah ban ïeng ban tyngshaiñ ryngkat bad ka jingpynjlan, ryngkat bad ka jingbuhteng ïa kaei kaba U Blei u la khot ïa nga ïa phi. Hynrei kaba lah ban ïeng ban tyngshaiñ haba U Blei u khot ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, ryngkat bad kata ka dohnud baroh ban aiti sha U Blei, bad kaei ka jingkhot ngin long kiba la kloi ban mareh sha kata ka jingkhot ka jong U Trai. To ngin leit pat sha ka point Ka point kaba ar, la nang pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka point kaba ar, to ngin phai bad nga ha kane ka por na ka Gospel jong u Lukas. Ka Gospel jong u Lukas. To ngin phai pat na Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba ar. Ka ktien jong U Trai ka ong, kane ka point kaba ar ka ong, la nang pynkylla dur ïa ngi. To ngin phai na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. To ngan pule. Ynda la hynriew sngi ruh U Jisu u la shim lem ïa u Petros bad ïa u Jakob bad ïa u Ïoannis u para jong u. Bad u la leit lam ïa ki kyrpang sha u lum bajrong. Bad la pynkylla dur ïa u ha khmat jong ki. Ka khmat jong u te la tyngshaiñ kum ka sngi, bad ki jaiñ jong u ki la long lieh kum ka jingshai. Ka dei ka jingkhot kaba U Jisu u la khot ïa ki. U la khot ïa u Petros, ïa u Jakob bad ïa u Ïoannis bad ïa u para jong u. Bad u la leit lam kyrpang ïa ki sha uta u lum u bajrong. Bad la nang pynkylla dur ïa ki ha khmat jong ki. Ka khmat jong u te ka la tyngshaiñ kum ka sngi, bad ki jaiñ jong u ki la long lieh kum ka jingshai. Te kane ka jingkhot kaba U Jisu u khot bad ka jingkhot jong u ka long kyrpang. Bad kumba ngi la dep ban sngewthuh ïa ka point, ka bynta kaba nyngkong, haba ngi buhteng ïa ka jingkhot ka jong U Jisu bad kumta haba ngi la leit pat sha kata ka bynta, ngin ym long sah kumjuh. Hynrei la nang pynkylla bad la nang pynsngewthuh, la nang pynjanai shuh shuh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi sha kata ka jingkhot ka jong U Trai. Kumba U Jisu u la pynkylla bad u la buh kyrpang sha uta u lum u bajrong ïa kine ki shakri ki jong U Trai. Bad kumta ruh kane ka kren ha nga ha phi ha kine ki sngi. Kumno ba U Jisu u kwah ïa kaba ngin buhteng ïa kata ka jingkhot ka jong u, ïa kaba ngi ngin nang lah ban mareh pat sha kata kaba U Jisu u la nang pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad hangne ka ong la nang pynkylla dur ïa u ha khmat jong ki. Ka khmat jong u te ka la tyngshaiñ kum ka sngi. Bad para bangeit, ha kane ka jan ka nohphai sngi te kaei kaba U Blei u la pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi, ngin ym long sah kumjuh. Ha ka por kaba ym don ka jingkhot, ha ka por ym don, ym pat don, ym pat shym la pynim ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kumta ka jingim kan shu long sah kumjuh. Bad ngin shu sngewhun sngewmylleng tang ha itu i bynta. Hynrei lut ba ngi pdiang ïa ka jingpynim ka jong U Jisu, bad kumta ka jingim jong ngi la nang pynkylla, la nang pynkylla na kata ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Uei uei uba don ha U Jisu un ym long uta uba rim, hynrei u la long kein uta u jingthaw uba thymmai. Bad hangne ka ong te ha khmat jong ki, ka khmat jong u te ka la tyngshaiñ kum ka sngi. Bad para bangeit, ha kane ka jingpynkylla dur ka jong U Blei, ngin ym long sah kito ki khmat kiba ngi ngin shu peit, kaba ngim lah ban ïohi kiei kiei kiba kynja mynsiem. Hynrei la pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, bad kumta ngi la sdang ban ïohi kein ïa kita ki khmat kiba U Blei u la plie ïa kita ki syndon jong ki nih ba kynja mynsiem, kaba ngi sdang ban ïohi ïa kata ka jingshon bad ïa kata ka jingtyngshaiñ kaba U Blei u la tyngshaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Te kane ka ktien kaba U Blei u la kren ka long ktien kaba khraw bad ka ktien kaba khraw bor shisha haduh katta katta. Kum ka Balang Jisu Khrist, ka Balang U Jisu Khrist, kin ïa hi baroh ka wan ha kane ka bynta. To ïeng, to tyngshaiñ, namar ka burom jong U Trai ka la wan ha pha. Bad kumta para bangeit, ha kane ka khyllipmat bad ha kane ka janmiet, ka don U Trai u don ïa ka ban pynsngew sha phi. Namar u kwah ba kata ka burom ka jong u, ba kata ka jingtyngshaiñ ka jong u, ba un pynkup ha phi. Namar ba phi long kita ki shakri kiba kordor ki jong U Trai. Phi long kita ki shakri kiba kyrpang eh ki jong U Trai. Bad kumta u ai kein sha ka Balang Jisu Khrist ha ka NEIE ban long kein kata ka jingtyngshaiñ sha kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Te to ngin ïa phai shuh shuh. Ngin poi pat sa ka point kaba lai, ka dei ka point kaba khatduh. Te khyndiat ngin, ngam kham jylliew ha kane ka por, te khyndiat sha ban rung sha kane ka point, te ngan pynkynmaw biang ïa phi khnang ïa kaba phi phin shai, phin sngewthuh. Te haba ong wat nym buhteng haba U Blei u khot, bad kumta haba U Blei u khot ïa ngi, ym don ka jingbuhteng, ngin mareh beit sha kata ka jaka kaba U Blei u la khot, bad ngin sngew beit ïa ka jingkhot kaba U Blei u la khot ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kaba ar ong, la nang pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi. Haba don, haba U Blei u khot bad haba U Blei u la jied ba ngin long kata ka jingshai ban tyngshaiñ, bad kumta kein la nang pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, iwei pa iwei kita kiba wan shisha ha kata ka jingkhot ka jong U Blei. Namar ngi baroh U Blei u la siewspah bad u la thied da ka dor ba ka snam jong u. Bad kumta kein u don kam palat ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ïa kaba ngi nang sngewthuh ïa kata ka jingpyn, la nang pynkylla dur da U Jisu ïa ka jingim ka jong ngi. To ngin phai pat ha kane ka por sha ka point kaba lai. Ka point kaba lai ka long ban leit sha ka jingot. To ngin phai bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa leit na ka Gospel jong u Lukas. Ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 2. Te haba U Blei u la khot sa khyndiat, haba U Blei u la khot ïa ngi, bad ngim long sah kumjuh, la nang pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad kaei ka jingthmu kaba U Blei u kwah ban pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi? Hato lah ngin sahkut tang ha kata ba la pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi, ne hato U Blei u dang donkam shuh shuh kaba ngin nang mareh kham shakhmat? Bad kane ka long kata ka jingkhot kaba U Blei u sdang ban khot, kaba ngin hap ban ïaid step by step, kaba ngin hap ban sngewthuh ban shai. Bad kaei kaba kane ka jingkhot kaba U Blei u khot ïa ka jingim ka jong ngi. Bad haba U Blei u khot, un ym ïeh sah ïa ngi kumto. Hynrei u wanrah pat ïa kata kaba ngin nang sngewthuh bad ngi la dep na kata ka jingpynkylla dur. Hato ngin pyrkhat, ngin buh jingkylli ïa lade, hato ngin sahkut tang hangne namar la dep ban pynkylla dur ïa ngi, bad hato ngin shu long noh kata ka sharak kaba la tap noh da kata ka shang, ne ngin long pat kata ka sharak kaba la pynïeng halor u dieng pynïeng sharak ba kiwei pat kin ïohi? Bad to ngin phai bad nga na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Bad la nang pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, bad ka plan kaba U Blei kaba khraw eh ha kane ka pyrthei ka long ba U Blei u don kata ka jingot kaba khraw, ka jingot kaba ïar haduh katta katta. Ym dap briew ban trei ha ka jingot ka jong U Trai. Te na kata ka daw u kwah ban pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, namar ba ngin sngewthuh ban rah ki tiar ha kata ka pyrthei mynsiem ban mareh sha kata ka jingot ka jong U Trai. To ngin leit ban phai na ka ktien jong U Trai na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 2. U la ong ha ki, ka jingot ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. Namar kata to kyrpad, to ïa kyrpad phi ïa U Trai kata ka jingot ba un phah noh ïa ki nongtrei sha ka jingot ka jong u. Sa shisien, bad u la ong ha ki, ka jingot ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. Namar kata to ïa kyrpad phi ïa U Trai ka jingot ba un phah noh ïa ki nongtrei sha ka jingot jong u. Para bangeit, ka plan kaba khraw eh kaba U Blei u donkam ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ka long ba la nang ban kylla dur ïa ka jingim jong ngi, bad kumta kein u don pat ïa kata ka jingot kaba khraw. Kane ka jingot kaba khraw ka long kata ka kabu kaba U Blei u don ban pynshit ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka janmiet. Te ngi sngewnguh ïa U Blei ba u la ai pat ïa ka ktien kaba khraw bad ïa ka ktien kaba donbor. Bad ryngkat ruh ngi sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u don ka jingkhot khamtam eh mo ïa u Ribor. Te kane ka jingkhot ka jong U Blei ka khraw bad ka donbor haduh katta katta. Bad kumta u la wan ban pynkohnguh bad kaei kaba U Blei u kren bad kaei kaba U Blei u pynpaw sha kata ka jaka, bad kumta ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad ym tang kumto, hynrei la nang pynkylla dur ïa ka jingim jong u. Te kumta ngi don pat ha kane ka janmiet, para bangeit, te kaei pat ka plan kaba ngin lah ban mareh pat nangne shakhmat? Da U Blei u long uta U Trai jong kata ka jingot. Bad kumno, kaei kaba ngi ngin kyrpad, kaei kaba ngi ngin leit sha kata ka lyngkha lada ngi ngim pat ïaid shuwa ha kata ka jingkhot ka jong U Blei? Hato ngim la ïaid shuwa ha kata ka jingpynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi? Kam long kaba bit kaba ngi ngin rung direct beit sha kane kaban mareh beit sha kata ka lyngkha jong ka jingot. Hynrei haba U Blei un sdang ban phah sha ka lyngkha jong ka jingot, bad kumta ka don kein kata ka kamra kaba pher bapher kaba un pynrung ïa nga ïa phi ha ka pyrthei mynsiem. Bad haba ngi la dep ban rung ha ki kamra kiba pher bapher, bad kumta kein ngi la long kein kita kiba bit ban mareh, ban rah ïa kita ki jingdonkam ban mareh sha kata ka jingot kaba khraw. Bad shuh shuh ngin ïa phai bad nga ha kane ka por. Na kajuh ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 4, bad ka dkhot kaba 18, 19. Bad haba U Blei la dep ban sngewthuh na katu ka Gospel jong u Lukas 10:2, ka kren ba U Trai, ngin kyrpad ïa U Trai ka jingot ba un phah ïa ngi sha kata ka jaka. Bad to ngin ïa phai pat, ngin nang sngewthuh bad ngin nang kham jylliew shuh shuh, ngin ïa phai pat ha kane ka por na kajuh u Lukas ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18, 19. Ktien jong U Trai ka ong, U Mynsiem U Trai u ha nga, naba u la pynshlei ïa nga ïa kaban ïalap ïa ka Gospel ha kiba duk. U la phah ïa nga ban pynbna ïa ka jingpyllait ha kiba set byndi, bad ïa ka jingpynpeit pat ha kiba matlah, ban pyllait noh ïa kiba la ban ka shitom, ban pynbna ïa ka snem ba pdiang hun ka jong U Trai. Te kaei kane ka lyngkha ka jingot ka jong U Trai? Para bangeit, ka jingot ka jong U Trai ngin ym lah ban peit satia da kine ki khmat doh ka jong ngi. Haba ngi pyrkhat ïa ka jingot ka jong U Trai, la nang pynkylla dur. Hangto ka dkhot ba mynne khyndiat ba phin kham sngewthuh u ong, ka khmat ka la tyngshaiñ, bad haba ka khmat ka la tyngshaiñ, barabor ngi ka jingot ka jong U Trai ka la dei beit sha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad kaei kata ka kam kaba U Blei u don ban phah ïa nga ïa phi sha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem ka long ba U Mynsiem U Trai u ha nga, naba u la pynshlei ïa nga ïa kaban ïalap ïa ka Gospel, ban ïalap ïa ka Gospel hangno? Ha kiba duk, ha kiba ha kaba ban pynbna ïa ka jingpyllait ha kita kiba set byndi, ha ka jingpynpeit pat ïa kita kiba matlah, ban pyllait ïa kiba ban ka shitom. Bad hangne bun jait ki ktien kiba U Blei u la kren ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kaba ngi ngin trei bad U Blei ha kata ka jingïap, U Mynsiem U Trai u ha nga. U la pynshlei ban ïalap ïa ka gospel, um shym ong ha kita kiba riewspah, ha kita kiba laitluid kibym don ha ka byndi. Um shym ong ban pynpeit ïa kiba peit, hynrei u ong ban pynpeit ïa kiba matlah, hynrei ban pyllait ïa kita kiba ban ka shitom. Bad ngi sngewthuh ba kata ka jingïap ka jong U Trai ha kine ki sngi ka khraw haduh katta katta. Bad kumta kata ka burom ka jong U Trai ka tyngshaiñ noh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kaba ngi ngin mareh step ha kine ki sngi sha kata ka jingïap ka jong U Trai, sha kata ka lyngkha ka jong U Trai, ïa kaba ngi ngin mareh kein ryngkat bad kata ka jingpynshlei ka jong U Mynsiem Bakhuid ban ïalap ïa kita ha ki baduk, ban pynbna ïa kita kiba set byndi, ban pynbna, ban pyllait lut kiba set byndi, ban pynbna kein ïa kita ka jingshitom ba kan ïoh ïa kata ka jingpyllait kaba khraw, ba kan pynpeit ïa kita kiba matlah. Para bangeit, don bun bah ki mynsiem kiba kordor kaba U Blei u donkam eh bad u, kaba nyngkong eh haduh katta katta kiba duk, kiba duk ka kren beit hangne. Haba ki duk kim lah ban ïohsngew ïa ka gospel ka jong U Trai. Haba ka jingduk kim lah ban ïohsngew ïa ka gospel ka jong U Trai. Te para bangeit, ngi long kita kiba riewspah ha ka jingim mynsiem. Une U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba la tip lypa ïa ka plan bad ka sendor kaba ngi lah ban sngewthuh ïa kaba ngi ngin ïatrei bad u. Une U Blei um kwah ban peit pat ïa kiwei ki mynsiem kiba kordor ba ki kin sa kut ha ka jingduk. Bad kumta u lah ban trei da lade, hynrei u ïai ap pat ïa nga ïa phi ba ngi ngin beit ban sut sha kata ka jaka, ban ïalap ïa ka gospel ha kita kiba duk, ban ïalap ïa ka gospel ha kita kibym pat shym la sngew ïa ka gospel ka jong U Trai. Dang bun bah ki mynsiem kiba kordor wat ha kane ka ri India, ki state kiba pher bapher, bad kumta ki dang donkam shibun ban sngewthuh ïa U Jisu. Katto katne ngi mih jingmut bad katto katne ngi ïoh ban ïasyllok bad Ri-Bhoi, don ba shibun wat tang shabar jong kane ka state ka Meghalaya ka jong ngi ba haba ngi bynta ïa U Jisu ki ong ba hato uei uta, kim lah ban tip bad kim lah ban sngewthuh. Bad kane U Trai u peit u ong ba kim kwah ba ki kin duk sah kumto. Hynrei U Blei u kwah ba ki kin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai, ba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai haba ki pdiang bad ki lait kein na kata ka jingduk bad ki mareh kein sha kata ka jingpynriewspah. Bad kum ka ong shuh shuh ruh ban u la phah ban pynbna ïa ka jingpyllait ha kiba la set byndi. Para bangeit, ha ka jingset byndi shibun bah ki mynsiem kiba kordor ki shah set, shah teh, shah khuid ha ki bor jingduk. Bad kumta ngi im ha kine ki sngi ka kum ka kitab jong Isaïah ka long ka khyndew kaba dum tliw tliw. Bad kumta ngi ka shyrkhei haduh katta katta. Hynrei U Trai, haba ngi don ïa U Trai, bad kumta kein u ong ban pyllait ïa kiba set byndi. Kine kiba set byndi ki don shibun bah kiba shah teh shah khuid. Haba ngi phai sha ka jingim kaba shimet jong ki, hooid ka jingshah teh, ka jingshah set byndi, hooid don shibun bah wat ha ka pyrthei salonsar, hooid ngi la shakri, hooid ngi la leit sha ka ïing ka jong U Trai bad kumta ter ter. Hynrei ngi nang don pat ha kata kaba u bymman u set byndi ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ha kaba nyngkong eh u bymman u set byndi, u ktah beit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad kumta haba u bymman u ktah, u ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad kumta bun ki briew ki leit, ki leh ïa kaei kaei kaba ïahap kaba pynsngewsih ïa U Blei. Bad kumta ki don ha kata ka jingshah teh shah khuid, ha kata ka byndi kaba shyrkhei. Bad kumta U Blei u kwah ïa nga ïa phi kaba ngi ruh ngin mareh sha kata ka jait jingïap ban pyllait lut ïa ki mynsiem kiba kordor ha kine ki sngi kiba mynta. Bad don shibun bah ba ha kita ki byndi, namar ha ka byndi don shibun bah ki thma, shibun bah ka jingsheptieng, shibun bah ïohi kiei kiei kiba shyrkhei haduh katta katta. Bad para bangeit, une U Blei uba ngi shakri um kwah ba kiwei pat ki mynsiem kiba kordor kin sa kut ha kata ka bynta. Hynrei u kwah u phah ïa nga ïa phi kaba ngin long kein kata ka jingtyngshaiñ jong ka jingshai jong U Blei kaba ngin tyngshaiñ ha kata ka bynta. Khyndiat ha kane kaba set byndi. Bad ngi ïohi shibun bah ki suicide case ha kine ki sngi kiba mynta. Bad haba ki rung ki sa kut beit ha kane ka jingshah set byndi, ki shim ka rai kaba ym ïahap, ki shim ka rai kaba pynsngewsih, ki shim ka rai kaba ktah wat ïa ka imlang ka sahlang ha ka shnong ka thaw. Bad kumta namar ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki kam treikam shuh, namar ki briew kiba hooid ki shait ki khlaiñ, hynrei haba ki bit ki biang, hooid kita kiei kiei baroh, hynrei haba ki wan pat sha kata kaba ban pyrkhat shinong ha lade ka long ka thma bah haduh katta katta. Namar ba u bymman ha kine ki sngi u sdang ban ïaleh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Haba u briew um shai ha ki jingmut ki jingpyrkhat, bad kumta kan wanrah ka jingkylla kaba ym lah ban batai ha ka jingim ka jong ki. Bad kumta U Blei u donkam bad u kwah ruh ïa nga ïa phi kaba ngin don ha kata ka jaka ban pyllait lut ïa kita kiba la set byndi. Bad ka ong shuh shuh ruh ban pynpeit ïa kiba matlah bad ban pyllait ïa kiba ban ka shitom. Bad hangne khyndiat ka jylliew haduh katta katta, la la dei da ki kynja Bible study kan kham bun por haduh katta katta khnang ïa kaba ngi lah ban sngewthuh. Hynrei ha kane ka por, ka por kam shah, hynrei tang khyndiat katto katne nga shu ktah kiba donkam eh na ka ktien ka jong U Trai, ïa kaba phi phin pyrkhat bad kaba phi phin kham puson hi ha la ka jong ka jong ka jingmut, ha la ka jong ka jong ka jingshemphang. Namar kane ka jingkitkhlieh kaba U Blei u kwah ban wanrah ka long beit ha ka jingim ka jong nga jong phi shimet shimet. Kan ym dei eh kaba ngin wan na ïing hangne ka jingim, nangne ha ïing kan shu kut noh. Hynrei U Blei um sngewbha ïa ki briew kiba long kumta. Hynrei u kwah ba na ïing ngi wan hangne bad hangne ngin ïoh ban wanrah ei ei pat sha ka imlang sahlang, sha ka shnong sha ka thaw, sha kiba ha ïing kiba ha sem, bad kumta kein kan don ka jingpyllait kaba khraw. U Blei uba ngi shakri u kwah ha kata ka rukom bad u ong ban pynpeit ïa kiba matlah. Kane ruh ka jylliew haduh katta katta. Namar don shibun bah ki briew ki sngew biang tang ha lade. Ki don pat shabar na kata ka jingpynim ka jong U Trai. Bad kumta ter ter, bad kane ka jingmatlah ban pynpeit ïa kiba matlah ka long ba dang bun bah pat ki mynsiem kiba kordor kiba dang don pat da kiwei ki blei kiba ki kin mane, ïa kaba ki da sngewshai. Hooid, ki sngewshai tang kane ka pyrthei kaba kynja doh. Hynrei haba ngin ujor ban phai pat sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ki long kiba matlah, kim tip shaei kin leit bad kim tip shaei ka jaka kaba ki dei ban don. Bad kane ka jingmatlah don bun bah ha kine ki sngi kiba mynta. U Blei u kwah ba ngi ngin pynpeit ïa ki ruh kumjuh. Bad kumta da ka bor lade ngim lah ban ei ei. Hynrei kumba ka shithi u Paul sha ki apostol kaba nyngkong kaba phra, ka ong, ïeng ap ïa ka bor kaba haneng. Ynda la wan u Mynsiem Bakhuid un pynkup bor ba phi lah ban jop kein ïa kita ki bynta. Bad kane khyndiat ngan ktah biang ïa kane ka jingmatlah. Hooid, ki briew ki leh hok, ki leh kano kano ka bynta. Hooid, kim tip pat ïa u Jisu kum u nongpynim. Ynda ki la kut, ki la leit noh na kane ka pyrthei. Bad kumta kein kata ka jingpynpeit ha kane ka pyrthei kam pat don. Bad kumta kin leit kumto, kan leit sha ka jingmatlah. Haba ong matlah kan wanrah ka jingma kaba khraw. Haba ong matlah, katba ym pat hap sha kano kano ka jaka ka nang biang. Hynrei ynda la hap sha kato ka jaka ym lah shuh ban babe. Namar ba ka la long kein ha kata ka jaka kaba la don hangta. Bad don bun bah ki blei kiba tla kaba kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, kim pat tip bad kim pat pdiang, ki ngeit ïa ki dur blei shna da kti, bad kata kaba U Blei u kwah ïa kata ka jingkhot bad ïa kata ka jingot ka jong u kaba ngin don ha kata ka bynta ban pynpeit pat ïa kito ki briew kiba matlah, ban tyngshaiñ ïa ka jingshai ka jong U Trai kaba u la pynkup ha nga ha phi ba ngin don ha kata ka bynta. Khnang kaba ma ki kin ïohi, kin ïoh ban peit ïa ka jingshai kaba kynja mynsiem. Shuh shuh ktien jong U Trai ka ong, ban pyllait ïa kiba ban ka shitom. Te kane ka subject ka khraw sha haduh katta katta. Para bangeit, ngi don, ngin ym long kita kiba ngi nang dih sah da ka dud. Hynrei ngi la long kita ki shakri kiba ngi hap ban bam da ki jingbam kiba eh. Ba ngi sngewthuh ba kine ki saw tylli ki donkam bha haduh katta katta. Lada ngi jop ïa kine ki saw tylli, kaei kawei na ki ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw, ka la long keiñ kata kaba pynkmen ïa U Blei, bad ka la long keiñ kata kaba pdiang hun. Jong ka dkhot kaba 19 ka ong, ban pynbna ïa ka snem ba la pdiang hun ka jong U Trai. Para bangeit, sngap haduh katta katta ka khraw ka ktien ka jong U Trai. Te sa ban pynkut noh ha kane ka janmiet kaba mynta, to ngin ïa phai bad nga na ka gospel jong u Isaïah ka lynnong kaba 60, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Khnang ïa kaba ngin kham shai shuh shuh kumno ngi don ha kane ka pyrthei kaba mynta. To ngan pule na ka ktien jong U Trai. Ngin ïa phai na ka kitab jong u Isaïah ka lynnong kaba 60, kaba nyngkong ter ter. To ïeit, to tyngshaiñ, namar ka jingshai jong pha ka la wan, bad ka burom U Trai ka la mih ha pha. Naba ha khmih, ka jingdum kan tap ïa ka khyndew, bad ka jingdum tliw tliw ïa ki jaitbynriew. Hynrei U Trai un mih ha pha, bad ka burom jong u un ïohi halor jong pha. Te ki jaitbynriew kin sa wan sha ka jingshai jong pha, bad ki syiem ka jingphyrnai ka jingmih jong pha. To khmih ïa la ki khmat baroh sawdong, to khmih ruh ki ïalum lang baroh ki wan sha pha. Ki khun shynrang jong pha kin sa wan na sha jngai, bad yn kynthup ïa ki khun kynthei jong pha ha ki ksangti. Yn da kumta pynïohi bad yn pyntyngshaiñ ïa pha, bad ka dohnud jong pha kan khynñiuh, bad yn pynkylluid ïa ka. Namar ka jingdap kyrhai ka duriaw yn pynkylla ha pha, ka spah jong ki jaitbynriew kan wan ha pha. Sngap para bangeit, ka ktien jong U Blei ka khraw sha haduh katta katta. Kato ka dkhot kaba ar ka ong, naba ha khmih, ka jingdum ka tap ïa ka khyndew, bad ka jingdum tliw tliw ki kynja bynriew. Hynrei U Trai u mih ha pha. Para bangeit, ngi sngewthuh ba ka khia palat haduh katta katta, ba ka jingdum tliw tliw ha kane ka khyndew ka tap, bad kata ka jingdum kaba kham palat tliw tliw ha ki jaitbynriew ki don mynta. Bad kumta U Jisu u kwah ïa kaba u un tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi, ba ngin long keiñ kata ka jingshai ïa ki, ba ma ki kin phai noh na kata ka jingdum sha ka jingshai. Shuh shuh ngin ïa phai biang. Sa ban shong ha kane ka por na kajuh hi, na ka gospel jong u Isaïah. Ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 10. Ka ktien jong U Blei ka ong, ma phi phi long ki sakhi jong nga, ong U Trai, bad u shakri jong nga, ïa uba nga la jied, ba phin tip bad ba phin ngeit ïa nga, bad sngewthuh ba nga long uta. Ha shuwa jong nga ym shym la thaw blei, lymne hadien jong nga ruh yn ym long. Ma nga, ma nga hi nga long U Trai, bad nalor jong nga yn ym don u nongpynim. Para bangeit, kane ka ktien kan kham pynskhem shuh shuh ïa ka dohnud ka jong nga, ka jong phi. Ngi sngewthuh ba U Blei u donkam palat haduh katta katta ba un phah ïa ngi sha kata ka jingkhot bad sha kata ka jingot ka jong u. Bad kumta kein Ki jaitbynriew ki don ha kata ka jingbym tliw tliw. Kaei ka khubor kaba ngin wanrah sha kita ki jaitbynriew ba ki kin lait noh na ka jingbym tliw tliw ban wan sha ka jingshai ka jong U Jisu. Jisu u ong nga long ka jingshai jong ka pyrthei. U ong nga long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. Ym don pat da kawei ka lynti lait da nga bad ka ktien jong U Blei ka kren shuh shuh ruh ka ong, u Isaïah, ym don Blei shuh nalor jong nga, lane ym don Blei shuh da kiwei pat ki blei. Ym don pat da kiwei ki blei ba nang lah ban nang pynim lait na ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, uba long kein uta u jingshai ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te para bangeit, ha kane ka janmiet ym don shibun kyntien, nga ngeit skhem phi la sngewthuh bad phi la shai. Te kaei ka kam kaba ngi ngin leh nangne shakhmat? Para bangeit, kawei ka long ba ngi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Trai. Kumba u Isaïah 43:10 u ong, ba phi phi long kita ki sakhi jong U Trai ba un ïoh ban tyngshaiñ ha phi, ba kata ka jingshai jong U Blei kan ïoh ban tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad ngi dang dep ïa ka Pentekost kumba la dep ban kren. Ngi la dep ban don ha ka kamra kaba kham haneng. Ngi la shah ha ka jingbeh kyrthet ka jong ka lyer jong U Mynsiem Bakhuid. Bad kumta kein ngin leit da ka jinglah, ka jingpynlah ka jong U Mynsiem Bakhuid bad kan ym phel ha ka jingim ka jong ngi kaei ka jingot kaba U Trai, la ka long ha ki khun ki kti, ka jingot ka jong U Trai, la ka long ha kiba ha ïing kiba ha sem, ka jingot ka jong U Trai, la ka long ha i mei ha i pa, kata ka dei ka jingot ka jong U Trai, ka jingot jong U Trai ka long wat shi jam na ka phyllaw jong ngi ha ka imlang ka sahlang, kata ruh ka dei ka jingot kaba khraw ka jong U Trai. Ngin ym da ap khmih lynti ban nang leit shata shata. Hynrei lada U Blei u khot ïa ngi ba ngin leit shata kata, ai lut ïa U Blei ïa kata. Hynrei haba U Blei u khot ïa ngi ba ngin long kata ka jingshai ha kiba ha ïing kiba ha sem bad kumta ter ter, kata ka dei ka jingot ka jong U Trai. Para bangeit, khyndiat shomon shonok, kaei kaba nga la dep ban kren na ruh ka point kaba nyngkong, bad kumta haba U Blei u khot ïa ngi, ngim lah ban buh teng, hynrei ngin kohnguh beit ïa ka jingkhot ka jong u. Bad haba U Blei u la dep ban khot, bad kumta u la peit ïa ka dohnud jong ngi, u la ibit ïa kaba ngi ngin long kein kita ki nongïatreilang bad u ha ki bynta baroh ha kane ka pyrthei. Bad kumta haba u peit ïa ngi ka dohnud ka long sha kata ka dohnud kaba shlur, ka dohnud ban khynduh ïano ïano, ngin ym ap ïa kiba ïap, ngin ym ap kein ïa kita kiei kiei. Haba U Jisu u khot ngin mareh sha kata ka jaka, bad haba la dep ban mareh sha kata ka jaka, ka la don kein ka jingpynkylla dur. Bad ki khmat kaba ngin ym lah ban sngewthuh mano mano, ki khmat kaba ngin ym lah ban ïohi mano mano, bad kumta U Blei u sdang ban pyni shimet shimet ha kata ka jaka. Bad U Blei u la dep ban pyni ha kata ka jaka kaba shimet shimet, bad kumta kein u sdang ban ïatrei lem bad nga bad phi ha kane ka sla pyrthei. Bad kumta u wanrah ïa nga ïa phi sha ka imlang sahlang ban pynbna ïa kata ka jingshai bad tyngshaiñ ïa ka jingtyngshaiñ ka jong U Jisu. Te para bangeit, shong shong ha kane ka por, to ngin check bad to ngin da angnud shisha kaei kaba U Blei u donkam bad kaei kaba U Blei u don ka jingthmu ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka long kaba khraw eh haduh katta katta. Para bangeit, teng teng ngi tieng ngim don kata ka jingnang jingstad, ngi tieng ba ngim don kata kaei kaei baroh, hynrei U Blei u ong, wat shuwa ïa ka hima jong nga, ba ïa kita kiei kiei yn sa ai lang tam ha phi. Bad u ong ruh, bad teng teng ruh ngi ong ba ngin ym sngewlah kaei ka ktien kaba ngi ngin kren bad kaei kaba ngi dei ban leh. Kata para bangeit ngi hap ban da check bha ïa la ka jong ka jong ka jingim. Hato ïoh ngim pat don ha ka jingkhot, lane hato ngim pat don ha kata ka jingpynkylla dur. Bad lada ngi la dep ban ïaid lynti ïa kata, bad ngin ym don pat kata kaba ngi ngin sdang ban buh teng ban long pat kita kiba ban ai daw ïa Jisu, ong Jisu, kaba ïap ïeit ïa kaba ïap, ba kin tep ïa kaba ïap. Hynrei haba ngi la dep ban mad ïa kata ngin ym don daw shuh. Para bangeit, nga ngeit ha kane ka janmiet ngi la long rangbah shisha ha U Trai. Wat la da dei ka kam kaba ngi hap ban ïakhun, ban ïaleh thma ha ka pyrthei kaba kyrja mynsiem, ngi la long kiba la khreh ban mareh bad U Jisu sha ki bynta baroh. To ngin ïalang ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, ngin leit lang ha U Trai, ngin ym shong ha ka jinglah lade, kumba U Trai u ong, U Mynsiem U Trai u ha nga, u la pynsleh ïa nga ban ïalap ïa ka gospel ha kiba duk, kiba shah set byndi, ban pynpeit ïa kiba matlah, bad ruh ban pynkhiah ïa kiba ban ka shitom. To ngin leit lang ha khmat jong U Trai ba U Blei un pynkup bor ïa nga ïa phi, kaei kaba phi donkam. Hooid, phi khih phi ïaksa ha kine ki taïew, ïoh ka wan kano kano ka jingim ha ka jingim ka jong phi, ïoh la phi don, phi kynduh kano kano ban ïakren, ban ïabynta, hynrei phim sngewlah, phi sngew tlot, phi sngew shong lawat, hynrei U Jisu u ong, ngan long ka jingshai ha ka jingdum kyrpang, u ong, ngan ai ka bor haba phi sngewthuh ïa ka ktien jong nga. Bad kumta ba ngi sngewthuh ïa ka ktien jong U Trai, bad kumta U Blei u pynkup bor, bad U Blei u ai ka bor ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngin leit lang ha khmat jong U Trai ba U Blei un pynkylla dur ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad ngin sa kut tang ha ka bynta. Bad ngi khmih lynti ba U Blei un wanrah ïa kane ka jingot kaba khraw. Kane ka long ka kam kaba khraw eh haduh katta katta. Para bangeit, ngin ym im sah bad ngin ym tip lano ngin leit, lano ba U Trai u la pynshaw ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad to ngin check ba hato ngin leit thylli haba U Blei u khot bad u wanrah bad nga bad phi. Bad ïoh ngi long kita ki san talent, kiba bun ki talent, ïoh ngin shu tep pat ryngkat bad kata ka met ïap ha lum jingtep. Bad to ngin pyrkhat ba kaei ka talent kaba U Blei u ai ïa ngi, ngin pyndonkam hok. Bad kaei kata kawei ka talent, hynrei ba ngi trei da kata ka jingshai bad U Blei u nang pynkha shibun ki talent, u nang pynkha roi shibun. Bad kata ka dei ka nong kaba khraw bad ngin ym pyrkhat ba mo kumba ka Salm ka ong, lada khlaiñ eh ruh briew 70, 80 snem u lah ban im. Hynrei ngin ym tip ïa ka jingwan ka jong U Trai. Bad katba ngi nang sngewthuh ba ngi nang don ha kane ka sla pyrthei, bad ngin mareh kumba leit noh, hynrei ngin trei kumba ka dang slem. To ngin leit lang ha khmat jong U Trai. Haleluya, Aba ko Pa, sa shisien pat ngi sngewnguh ïa me ha kane ka janmiet ko Trai, ïa kaba me la pynsngew sha ngi ïa kane ka ktien, ka long ka ktien kaba khraw bad ka ktien kaba don bor shisha haduh katta katta ko Pa. Bad Trai, ha kane ka por kum ka jingim ka jong ngi ko Trai, lada ngim pat don ha ka jingkhot ko Pa, Trai, ngin nang sngewthuh shibit, ngin wan shibit shibit sha ka ïing ko Pa, ba ngin don kein ko Trai kata ka jingkhot kaba khraw ban wan ban pyndem ha ki kjat ki jong ngi kein ko Pa. Ba ryngkat ruh Trai, na ka jingim jong ngi kam pat shym la pynkylla dur kein ko Pa da kata ka jingsynshar ka jong U Mynsiem Bakhuid ko Pa. Ba Trai, ai ïa kata ruh kaba ngi lah ban leit nangne shakhmat kein ko Pa. Namar Trai, ka long kaei kaei kaba khraw, ka long kaei kaei kaba kordor haduh katta katta, kaba ngin ïa mareh sha kata ka lyngkha jong ka jingot bad me kein ko Pa. Ba Trai Jisu ba kordor, kum ki khun ki jong me ngi don ha kane ka jaka ko Pa, ïa kaba ngi nang lah ban trei na kata ka kam jong me, ïa kaba ngi lah kein ko Pa ban wanrah ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba la shah teh shah khum, kiba nang don Trai ïa kata ka jingmatlah, kiba nang don kein ko Pa kata ka jingshah teh ha ka jingshitom, ki nang shah teh Trai ha kata ka byndi. Ko Pa, ïarap bad ai bor ïa ngi, Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kawei pa kawei ka jingshakri kein ko Pa, ïa kaba ngi lah ban shakri. Ka dei kata kein ko Pa kaba me buh ïa ngi sha kane ka jaka, me buh ïa ngi Trai sha kane ka pyrthei ko Pa, ban sakhi kein ko Pa ïa kata ka jingshai jong me, ban sakhi kein ko Pa ïa kata ka jingtyngshaiñ jong me kein ko Trai. Bad Trai, ka jingim ka jong ngi ha kane ka por kan ym malynkai ko Pa ban shon na ïing ban poi ha kane ka jaka ban shu kut noh kein Trai. Hynrei ko Trai, ngi wan ha kane ka jaka namar ba ngi thrang bad ngi sliang ba ngin pyntreikam ei ei ha kine ki taïew kein ko Pa. La ka long ha kano kano ka kam ka bynta kaba ngi don kein ko Trai, ngin ïathuh bad ngin ïarap ïa me kein ko Pa. Bad Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi la don lypa Trai kata ka jingpynkylla dur. Bad ko Pa, ngi ap kein ko Trai, kaei ka kam kaba me ai sha ngi kein Trai, kam long kaba bha ngin trei matlah ko Trai. Hynrei ko Pa, me kwah ba ka kam kaba ngin trei bad me kan da shai bha ko Pa Trai. Jisu ba kordor Trai, haba ngi pynkynduh ïa ngi kawei ka mynsiem, ka long ka jingkmen ka bneng hi baroh kawei kein ko Trai. Bad ko Pa, ki khmat jong ngi, ki kjat jong ngi Trai, ki phet ki mareh sha kata ka bynta kaba ngin ïadon lang ko Pa ha kata ka jingtrei bad me. Shim ïa ngi kane ka por bad Trai, ngin la peit ngin nang pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi kaba ngin leit noh ban leit sha la ki jong ki sem. Bad kumba bat ïa ka ktien jong ka jingmut, kan ïa sawa Trai ha kine ki taïew kiba nang wan kein ko Pa, ïa ka jingkhot kaba kham shyrkhei kein ko Pa, kaba ngi lah ban pyndep ban mih ko Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, mynta bad sha ki bymjukut ha la karta. Amen. Phi lah ban shong. Te to U Blei un nang kyrkhu lyngba kine ki ktien ha kane ka janmiet. Te ong khublei shibun ïa ka jingshah shkor ka jong phi. Te ngi ngeit skhem ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha ki bynta.